Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka HYC Bhoi Sepngi kala ai Khublei kerpang shabaro ki khon Samla ki bala pass bha ka Sslc ban Hsslc examination ka badang supen bana de ka embos bat ka kit bokit riang shabaro ki Samla bala pass bakindang koi dang khia badru bakindang la ban kiyo shaprang haki jingpuli jongki ki bakham shaneng katai ka seng kala ai Khublei kerpang ru yi ki nong hikai ki bala shim khia what happened ka jingsha len shop haka klam jingpang COVID-19 ru ni school ban pau ni ko por ba na ka leng ka new trap youth council HYC Bhoi Sepngi ni na ka leng ka seng ni ko por ngi shim ni ka kabu ban ai ka jing Khublei ki bok rang na ka ban ta ki khon Samla ki jungi ki bala le bha na ka ban ta ka exam ka jungki ka Sslc bat ka Hsslc te hni kapor ni smuru na kalen kaseng kadap da jing dokumen ba ki khun Samla ka jungi hapo ka themri Bhoi Sepngi ki jungi watla ka jinglong jingman chung ni ka prothei kim shamla ino itreshet ham ki ashim ya ka jingkit klik banwan ra ya kaburum te hakni kapor ina kaleng kaseng ni ai ke jingkan tukit bok riang ki baki dangdon hapdeng ki jingko jikhya ki dangdon hapdeng kamet ka phat ka bashat ka bakhlan baki dangla banle bha shushu ya ka jingpule ka jongki nang ni shikman ya ke exam ba pher kumta ni smuru ban ai ke jing Khublei ya ki kimi ki kpa wala ngi shane ngi don hapdeng ke jingduk ke jingkerduk watla ke jingwan longshop chung kan ka khlam ngi kimla ban penbit penbiang ya ke jingdon kam chung ki khun ki chung ki henrei da ka jing kitklik ki chung ki bat ke jingbu ke chung ki yo blai try kan rat unang bu unang thau hakmat ngi skam ba ki khun Samla ki jungi ki khun ki jongki kilala manun ra ya ko burom tenamar katang ismu ban pau akni por ro iya ki nong hikai ki headmistress ki headmaster jong ki school ba pher ki ba yo ban apiar ya ka exam khamtam ya ka Sslc ba kilala ban leba komta ni kermen skam ba dei ke jingera mar kliang bakilala banun ra ya ko burom